Ka dorbar kyrpang jong ka KHADC hynne ka sngi Thohdieng ka la mynjur ïa ka Amendment Rule phiah Constituency thymmai, hadien ba ka Select Committee ka la dep ban pynbit pynbiang bad pynjanai ïa ka kaiphod jong ka Delimitation Committee. Ïa kane ka bill ka Council kan phah noh mynta ka janmiet ne lashai sha u Lat ka jylla ban ïoh ïa ka jingmynjur. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Deputy CEM ba dei ruh u Chairman ka Select Committee, Bah Pynshngain N Syiem, u la ïathuh ba ka rai mynta ka shong sa ha u Lat bad ka sorkar haba ïadei bad ka election. Ju dep ïa ka special session kaba phi don ka report. Te nga shu kwah ban brief ba mynta ka sngi nga lah ban pass ïa kane ka Khasi Hills Autonomous District Council, Constitution of District Council Amendment Rules 2024. Kane ka Amendment Rules ka dei na ka bynta ban reorganize biang ïa ki shnong na kawei ka constituency sha kawei ka constituency, bad katba lah ban balance ïa ki jingdon jong ki nongthep vote. Phi ki don khyndiat kum na Nongpoh, ka Paham Sohbar kaba dei na Nongpoh ngi hap buh noh ha Jirang, khnang ba kan kham ïalong marjan. Ka Ïew Mawlong ruh kaba dei ha Nongpoh constituency ha ka MDC, katba ha ka MLA ka dei ha Umsning, ïa ka Ïew Mawlong ruh ngi la rat lang noh bad ka Umsning. Nangta ki don khyndiat katto ne kum ka Lapalang, ka Nongrah na Sohryngkham, ngi rat noh sha Nongthymmai, khnang ba kan long khyndiat kan balance ka vote. Ki don katto ne ki shnong na Mawsynram kum ka Raibah, ka Nongthymmai bad katto ne ki shnong ngi rat noh sha Ranikor constituency. Nangta ka Cliff Colony, ka Risa Colony, ka Tripura Castle, kine ki long attach bad ka Laitumkhrah, ngi shim na Nongthymmai ngi buh noh ha Laitumkhrah. Nangta ka Umsawli, ka Lyngkien, ka Mawsir, kine ki hap ha ka shnong Mawpat. Kiba baroh shi katta ki hap ha ka Laitumkhrah, kine kin wan phai noh sha Mawkhar Pynthorumkhrah. Nangta ka Lumdawbar, ka Lumsohphoh, ka Mynsaiñ, ka Khyndiat Football, kiba baroh shi katta ki hap ha Laitumkhrah, ma kine ki la long attach bad ka Laban. Ngi la rat noh sha ka Mawprem Laban. Nangta kum ka Lumshngaiñ kaba dei baroh shi katta hapoh Laitumkhrah, la ap noh sha Nongthymmai. Kumjuh ruh ka Mawpat kaba baroh shi katta ka don ha ka Mawlai, namar ka la heh than, ngi la wanrah lang noh bad ka Mawkhar Pynthorumkhrah. Ki don katto katne ki shnong hangtei hapoh Laitjaiñ, Laitmawsiang, ki Mawkynroh, kine baroh shi katta ki hap ha ka Nongspung Sohiong, hynrei ka la kham jngai, la rah noh ha ka Mawphlang Dingïei. Nangta ha ka jingïadei bad ki shnong na Pariong constituency, kiba hap ha Nongstoiñ ha ka MLA, ïa kito ruh ngi la rah noh kum Ksiah Kohlong, Marngor bad kiwei kiwei. Nangta ki don ki shnong kiba hap ha ka Pariong, Mawthadraishan, baroh shi katta ha ka MDC, katba ha ka MLA ki ngat ha Rambrai, te kine ki shnong ruh ngi pynwan lang noh ha ka Rambrai, khnang ba kan suk ïa ki. Nangta kane ka Mawkohmah ruh kaba dei baroh shi katta ha Nongstoiñ, kum ka jingkwah jong ki paidbah, ban wanrah noh shapoh Rambrai. Nangta ki don ki shnong napoh Rambrai Jyrngam, kiba hap hapoh ka Mawshynrut ha ka MLA, ïa kine ki shnong ruh kum ka Mynñiar, ka Kriangrin, ka Siangra, kine ruh ngi la wanrah noh na Rambrai sha Mawshynrut. Ka Diskiang, kaba don baroh shi katta ha Rambrai, namar ka long attach bad ka Nongstoiñ, ngi la wanrah noh sha Nongstoiñ. Nangta ki don ki shnong kiba hap hapoh ka Mawshynrut ha ka MDC, katba ha ka MLA ki ngat ha ka Rambrai, te ïa kine ruh ngi la wanrah lang noh ha ka Rambrai khnang ba kan pynsuk kajuh ka MLA constituency, kajuh ka MDC constituency. Kum ki Malang Khasi, ki Malang Joypur, ki Sildubi bad kumta ter ter. Ki don ruh ki shnong napoh Nongstoiñ, kiba baroh shi katta ki ngat ha Nongstoiñ MDC constituency, katba ha ka MLA ki ngat ha Mawshynrut. Ka Nongstoiñ ka la kham bun palat ki nongthep vote, ngi la shim noh ïa kine ki shnong na Nongstoiñ ngi rah sha Mawshynrut. Kita ki long ka Risiang, ka Mawlangriang, ka Mawkynjoin, ba bun ki shnong ter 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 ter. Nangta ha ka jingïadei bad ka Mylliem, namar ba kane ka Mawkriah ka hap ha ka Mawphlang baroh shi katta, katba ka MDC ki ngat ha ka Mylliem, namar ba ka, khnang ba kan pynsuk, la rah lang noh shapoh Mawphlang. Nangta ka Mawkasiang, ka Mawdiangdiang, kine baroh shi katta ki hap ha Laitumkhrah. Te namar ba ki long attach lang bad ka Sohryngkham, la ai noh sha Sohryngkham. Ka Laitdangsuai kaba baroh shi katta ka hap ha Nongspung, la rah noh sha Mawphlang. Nangta ka Nongrim Hills ruh kaba baroh shi katta ka hap Laitumkhrah, ngi la rah sha Nongthymmai. Kine ki long ki adjustment jong ka Select Committee kaba ngi ïoh ban pass mynta ha House. Ngi sa phah sha na government, Governor ban ïoh ban assent. Oh yes. Ka pom nongkrai namar ba ngi pyrkhat ba ka Mylliem kan ïoh ka la kham rit eh, ngi adjust noh ïa ka pom nongkrai bad ka Mylliem.